Kanay ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulido Elmer Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor mentak step ka up south tarik ujimang kilong. Pentip umitirang badu kari unarin ramuli. Baga sorkar ka bot ya ka policy jong ka zero tolerance lakalong wat hakikam leno ru. Sansi on kang ya ka surok lai lingkot lang kedam kata nadu ka apun do tarik hadu ka lai phau tarik ujimang hajar arpsan hadien ke jing up ka bala arpo asnem on seyo banteno ya ke jingking ka ba peniso ya ka upper new nongston sya ka snong ti saw bat nadu ka atarik ujilio hajar arpsan on sedang ke SSE ya ke jingile ka football ha ka nongba ka khubor ka babnya Menteri ng badu kari Narendra Modi ulaong bak sarkar ke jong u kalabut ya ka policy jong ka zero tolerance la ka long hakikam le no neki kun mowis ka papin sa priang ya ka jingklumar haba play ya ka rising the northeast investor summit hanong ba New Delhi umudi ula banjur bakalong ka bakongsan ban kintiw ya ka than siya tay lamingi na ka benta bantay ya kari India ka bakiyo syakrang uni menteri ng badu kari ula kintu ya kinong bay tingka banwat ya ki benta berper hakalang kathan siya tay lamingi da kabaong ba kathan siya tay lamingi menta kalakalalong kari jong kilat kilanti syusyu umudi ulaong ru ba kathan siya tay lamingi kalakalalong kajaka kabakongsan na kabenta ki boarding bat ki semiconductor uni umentri rang badu kari ulapen pau ba ka is kamut penkut bor pentray kam penklan bat penkelam ulak kadawru bakal adon kapor ba kathan siya tay lamingi la syukot kum ka frontier region henry kadang ni kum ka front runner of growth. Nakaliang ujoti Raditya Sindhya habakran hani kasngi ulang bakasokar kalau teri ban ajing kesyan ya kejingtay bat kejing penyeso ha kathan syatay lamingi kani kejing lang ga baasngi kathu ban penpau ya kathan syatay lamingi kum kari jong kalat bat ban kring ya kinong baitingka na kaperthai bat na poriru kani kejing lang kathu ru ban penyeso lang ya kinong sim benta bakongsan kinong baitingka bat kinong thau policy ha kuwai karansan Kasoka jela ka pindra bakan khangswa sipor ya kejia jong kikali na kasurak hapreng ka light inkot lang kedam ka bantrekam reu kenta ha ka sisni batkan beteng hadu sansngi lenter usop divisional officer penusra civil stop division ula pinni ya kejing pemna bakani kejing khang ya kali kan sedang nadu ka apndo tarik ujemang hadu ka lai phau tarik ujemang ula pip ngalong biang ula pentip ru ba kapol ban khang ya kejia kali hasil ter jong kasurak light inkot lang kedam kan long nadu kapol prabji men step hadu khal arbji bat shibaji mensni hadu kapor saw baji janmit ula pentip ru ba kejingkhang ya kani ka surak kalong ka badon kam na ka benta ban pintikna ya ka jingai be ya rinti ka kamshna surak khamtam e na ka benta ka jingdon jong ki benta bas ir hasilanter ka surak ka badon kam ban pingkhut bat penbham kunta la kin tujur ya kinong let nong wan bakin kiar na ka let ka wan ha ka por mit ha kini ki benta jong surak kum ka jingsim lupa ya ka jingada na ka daw jong ka jingap jingma na mar ka jinglong ka surak bat ka beneng lakat pat bu ya kinong let nong wan bakin ai jing trelang bat ban khre biang por lupa ya ke jing jingwan ha kin kisngi bat ki por balabu bat du bakin but rinti ya te ke jing tu bakin kiar na ka ya ke yang ha ka por mit na ka benta ka jing toy lang jong ubabun bat ban pendap yang ya ke jing sna surong UMLA ka motion road uba materials dakhal ula plipat ba ya ka yeng school batmai jong ka Rongrin RMSA higher secondary school section ha ka art swim ha ka snong umdang west kasil seswek haba ajing kran ha ka ni jingang uba materials dakhal ula penpau ya ka jingkemen ya ka jingbang pisan na ka benta ka yeng thmai jong ka school da ka ba pinsyong nongrim ya ka jing urlong jong ka ha ka jinge trailang jong keyboard pinya school bat ka office tray kam jong uni UMLA ula banjuru ba ula Bu Ahmad ya kilai tili ki benta bakongsan na ka benta ka motion road constituency kata kalong ka pule ka puthi ka kot ka khia bat ka jing pinya so ya surok ha ka ba ka pule puthi kalong ka bakongsan tam ula banjuru ya jing pule bakan thup khambun ban ya ka ba yo kam sokar ha ka ni ka sngi la per ngan ong biang ha ka ni kesni pli perda la sakhilang dau MDC ka motion road uba S Rashil uba di hujan udi SO ka nong ston ki reorang ba ki kni ki pa ki nong hikai bat ki khina school
Lapli pat ba ya ka prem start up hop nong po ka badai ka jingthu ka bahap hapo ka prem miglia hari bhai ya ka ni ka prem start up hop lawan ban pli da ba Jonathan Shilla additional deputy commissioner gari bhai haringkat ka jingdon upranjal konwa chief operating officer ka IIMCIP bat uba kening star nong room administrative head jong ka prem hop lembat kinong sem kam la jong bat kinong simbenta na ka leng ka district habakran ha ka ni gisni uba Jonathan Shilla additional commissioner karib hoy ula kubol ya kajing koror jong kani kajing thumu ha ka ba la ai ya kijaka ki bakerpang na ka benda ki nong seng kam seng jam ki bakwa ban seng kam seng jam hapo ka disring uba Jonathan ula pensluru ya ki nong sang trekam na kathan bangsim ka bupura ya kajing don kam jong ka hop pat ban penpau ya kajing senya bakani ka jaka ka don ka benda ka bakongsan ha ka ban penrai ya kajing pengi ya kathan ki balong pat bayok ka kot jong kathan ya kani ka hop ka batmai hanong po lasna ka pang banwan ra ya kajing kesan ya kinong sengkam sengjam khamdam ki bawan na ki long yen ki bakham duna ka jingmi kani ka dei ka akashoni shinong ka bolam pi ya ka khubor Hadian arfu asnem balapan slam ya ka jingking ka bapenyaso ya ka open ni nong stone siya ka sinong te sao balakmi lenti bakan penduna ya ka jingdeng kali ha ka sor nong stone ha West Khasi Hills khaddo layo ya ka jingminjur na ka benta ka ni ka kam kani ka jingking ka banlong ru kum ka lenti ka bakongsan ka bapenyaso bat ka surok ba nong stone ramblai lakmi lenti bakan long ka jingmento ya kipat ba ha baro ka wei nanol kata la sanction ru kandai pulak tingka na ka benta ka surok na open ni nong stone siya mau kawa rengkat berkikendon menpinyang kali bat menpenbahai kiwi pat kisurok haki benta berper jol kasor nong stone UMLA uba Gabriel Walang haringkat ke jing senalang jong kihe katamat PWD orang ba sinong ka open ni nong stone berkiwi kiri orang ba katan kila penlong ya ke jing jurip ya ke jakam nakaliang UMLA ula penpau Baya kepisah nak benta kini ke projek la dapat menjur bat sian on sesedang ya kejing terai nak benta kejing mentoy jong kipat ba. Komisi benta benrakhi ya kejing dap sispa sipos nem jong ka Zoological Survey of India ka North Eastern Regional Center Shillong kala pelong ya kejing kmi binya ha ka kedal jong ka than jong ka hackathon ka ba sispa sipo kenta ka batmu benweng ya kejing ha ka than syate la mingi halor ka phang ka belong North East Biodiversity la pelong ya kini ka hackathon ban penslur ya kilat kilenti ki batmai ki bala penya da ka technology ban penya pensa bat penya ya kejing thau ba imbarusma jong kathan kumba palat sipongot kinong isim benda kila pendung kerteng na kaleng kari bat ka kenhun na kasinan King's College kalami khman na kani kathan kani kejing pe binya ka dei sibenta jong kejing jit habaro ka wei kari hakaleng ki khandru tuli ki jaka padeng jong ka Zoological Survey of India ka Shillong Premier League ni ka SPL kan siyem ya ka rukom ya ka batang ka way ka single league format ha usnyam 8,000 apsan ha ka ba ka way na kispot league kinhun kan ya ka kandai te league jing khun kalimpung ya ka batmai ka ta ka Shillong Super Cup kan bot hadin ka Shillong Premier League ka kindon ka batmai ka khanglat ya kinhun bandon armut kinang ya ka ki Bombay na meglia ha ka starting 11 ha bakren ha ka jingalang bat kinong tho khubor working president ke SSA uba Robert Dekhar ulapan pau ya ke jingthu ban pelong ya ke championship league ha ka bakut jong uni snam ha ka bakinong job na boro santli ki kinhun jong kishenrang jong ke SSA kilapen banaru ya ke jingpen Tumu ban pelong ya ke championship league hau benai nai wing bat ke jingwan phai biang jong ke women's league bat ke jingile kai jong ki samlang ke semua ile kai 8,000 apsan kan sedang da ke under 24 division ha ke atrik ujilio 8,000 apsan ka Chinchona Sports Club Palms AM ringkat ke jingkersian jong ke office jong ke district social welfare mongpo kala pelong ya ke open to all 4 km marathon henen kesengi ya ke ni marathon la pelong hapo kapang ringkat tungin tumpai biang ya ke jimut jing perkat jong pi bantai ya ke lawai ke berpernai ke balat na ke jing di buan ya ke ni marathon la pli da uba jet winding do rang ba sinong ka pa am sim haringkat lingdon lang kiwei ki nong kit kam jong ke club ringkat ke jing sim
mata sir rahem na kisamla kan thei bat shinrang katu ka khubor kalakot ka bawan chapi na studio jong ka Akashwani Shillong bat sa khindiak pon min se so bat ka Akashwani Delhi na ka benda ka khubor haktin Hindi bat but pat se khubor haktin pareng kani ka dei ka Akashwani Shillong